Nungkong nga aingu yaw blay bangidang yo ban rakhi yakni ga Women's Sunday how news nem lungbaga ni ga online service what hapadeng bun kijing ki bangimat nga ai kublay Women's Sunday bestuk bakmen ye piba ro ki para banget biit bat kumjuro iki bapet yakni ga YouTube channel jongga balang tungin yerwa yero yaw blay daga jingkmen ngin sedang no daga bangin yerwai lang naga kot jingruai naga KHB number balai spa khat khandai bat nakabalai spa san peusan. Bika benta trong na chiu nong kordo tam ya ka birthday chilin ter ka ching in trong na ai ngan ya ku try but me lembat me Jing su lem ni jing ngao pa birthday ya ka shi tom nga nam shepti tang ba nga yo ya bat mi lem bat mi lem bat mi lem bat mi She don't know shaping tang bangan yo ya gat me hagilen ti dom to sumar but hagi yong birthday jaga ker dok neng bateng shan ai ngan yo rung lang bat me baru cisungan saya sukha rengkat baru cisuhaga berteba jgai na la uci sucing menka ladu rengkat baru cisungam jusha ding shu lembat u jing snow ting ladu ringkat baru cisu ngam jusha ding shu ringkat baru cisu ngam jus ngau kenja lok bertaken do no uniti unsa langa dei ban yai ru ling babun jing ma ringkat baru cisu ngajulong lembat u jing snow ting ladu ringkat bat u cisu ngam jusha ting shu ringkat bat u cisu ngan sayo tiajai haba jing le chong ha birthday lawai and the portion and root lembat u ngan sa ringkat bat u cisu shaki taba lembat u jing snow ting ladu ringkat bat u cisu ngam jusha ting shu nagabenta gaburam jong blay amen.
Kajingo bat kajingiro ni ai sya ublay ka baula dan rengkat bat ngi kom kajingi sengken thei balang Presbyterian kendong tuber ha ka bangi yo ye ka ni ka lat ye ka ban chukri bat pendan buram ye ka kerteng ka ba im ka jong trai bat unong pen im jongi uji sukres ha pedeng kom kini kisngi bat ki por ha ki bakari ha situlup jong ka perthei ni mat ye ka jing sya len shop jong ka ni ka khlam ka bengi tip kom ka covid khat khandai Hapdeng kum kene kapor ni aingo pat yo blai ba syam la no yingi lang ba kajing ej bat kajing la isn ai jong u la ple pat yingi kane galat ba ngin yo yesikri lang hapo ki yeng ki sem jongi ha kane ka online service lang ba ka YouTube channel kane ka dai ka sngi ka bakarpang jongi ki kanthai ka bengi tip ye ka kom ka women Sunday ka bangira ke ban ken mau buram ya ka nabon sawien ka balong ka kenthai khasi ka kristan benung kong hari lom khasi jantia jongi ka jingi seng kenthai jong ka ki JP assembly ka labu yi ka team jong ka women's week but women Sunday jong ka snem hajar phewei ka baong ka kerteng utrai ka long ka kut bas kem bala pensyong nong rem na ka probeb ustalmon ka lenong ka bakhat phra na ka dukhat ka basipeu Nakaliang jongi ke jinga sengken thei ni ai ku blai women's week but women Sunday ye pi baro ha ka kerteng ka bathiang bat ka badon bortam utrai jisu ni priang sia bha ye ki para banget bi bat kumjo ye pi baro ki bapek ye ka ne ka YouTube channel tongin ai ye ka por ba kodor jongi bangin yo bani tailang ha ka ne ka duan la ha ka no ka jeka ba pidon la ha po ki yeng ki sem jong pi bangin ye chekri lang da ka mensem ka ba kamen ban pendon buram ye ka kerteng ba im utrai jongi nakaliang ka jingi sengken thei ni priang sngew bha ye barok kinong yisim benta hagani ka jing sikri hagajo ko por ni priang sngew bharo ye Mrs Muhar liskso ibalapan ko ngo ilade ban siam ye gani ka benta haga baga jing sengken thei kalaban siat halor ki terpeng jong i ban sam ye ko khubor ka beim ka balong ka ktin jong blai ka programs jong ka women Sunday how news nem hajar phewei ka long kumni chairperson Mrs O de Amy Siang Chai Nong pule bat duai Mrs. Yaid Bha Pakma Special number Miss Pentiang Mon Siang Chai Lembat ki paralong Nong kren Mrs. Muhar Liskso Duai pen kentang Yaki kam bat ai yaka jingker khu penwai Mrs. Selmim Lengdo Hashwa bangyen petang biang yaka jing sekri jongi yo blai To ngyen pendem hagi jing duai Kok pa jongi ubah beneng Long ba khut ka kerteng jong me ni aingo ye me na mat ba me don rengkat lembat ngi hagi por baro jong ka jing im jongi try be ni aingo ye me na mat ka jing isnai ka jong me ye ka ba me ko kunrat me la pli bat pen yo yengi kom ka ni ka lat haga bangin yo ban pendon buram ban sekhi ban sikri ban pendon buram ka kerteng ka ba imbat ka ba don bor ka jong me Langba ka ne ka online service. Try kan rat ha ka ne ka por ka pamantangi dua ye khmat jong me. To isnai yo kan rat bi ya ka ban yai don rengkat bat ngi. Pen kentang ye ka wai pegawai ka benta ka ben sependep ha ka ne ka por. Da ka bor bat ka jing don rengkat ka jong men sem ba khoj u jong me. Ai ko kan rat hangi ye ka do nut jong ka jing start bat ka jing syampang. Try ai hangi ka do nut jong ka jing sngew tho. Haga bangin la ban sngew tho baga kerteng jong me ka long ka kut ka bas kem ka bangi ka bala ban yeda yengi haga bangin la ban pet bat wan ri hapo kita bnyang jong ka jing la isn ai ke jong me to pen kentang ye ka jing sikri ke jong hi ka ne ka por bat yalam yengi wei bi wei ha ka bor ka jing chai bor ka jong men sem ba kho ju jong me ni ai ngo ye me ba me sha sko ye ka jing khot kar pat jong gi nong pop Haka kerteng ka badon bortam ka jong try bad unang penim jong yu Jesu Christ. Amen. Nyen peteng ye ka jing sekri jong i haga ne ka por ba menta naga jing ruai ka balai spa sau pewar hadin bala kut ka ne ka jing ruai ngas ngeu bha ban kerpat ye Mrs. Yaid Bha Pakma ban pule na ka ktin jong blai bat ban bo ro haga jing duai
Kajing ruai ka ba lai spa sao pheu ar ka ba ong ha umau siang bantei mensim jong awat kanong rim krau ba yai ne ban pensyong yeladi hawa jing yap ngam siap ting mau siang skem mutrai haba ki eryong bonjaj syo yela mensim swai baro ar ki dikhat nagajing ruai ka ba lai spa sao pheu ar Umau siang banteng mensim jong awat kanong rim krau bayai ne ban pensyong yaladi hawa ching ya ngam sheting mau siang skem utrai habaki eryong bunjai syo yalamen sim swai Don blay hapodeng ki blay bakum u blay jongi u bas ngau bang ban map bas ngau brayam jongi om jiu nom un bas ngau si u kam hun ban is nay la gad no ni ram kane ching it u blay Hachua bagin pendem hagajing duai kan puli kat to ni gibenta nagaktin gejong belai bangila mansem nagi kitab unahom kelenong ke banongkong ke dekot ke bahanyau kumjo nagasam ke bakhandai pewei ke dekot ke baar bat daga kitab probeb khat pralenong ke dekot ke bachipeu kikintin ki baong kumni utrai ulong ubabha ke kut baskem hagasngi ke jingjenjar bat u itho ikita ki basyanya hau ngan ong syapang utrai ulong ke jakari jonga bat ke kut jonga ublei jonga ha uba ngasyanya ke kerteng utrai ke long ke kut baskem ubahok upet chaka bat uskem tu blen kerkhui ke jing pulei nagaktin ke jing u to pendem ke jing duai belai balong kupa jungi ubab neng awan ban aingu ime ko try lang ba jun ka step namar ka jing age ba ka jing isnei ke jome ke bum ju e no ingi ko try ki por baro ka jing im jungi wat labun sin ngilendet ime ko try handrai mem shum e no ingi ko try ke jing e ke jome ke dang ai bod ke sngi gilenter ke jing im ke jungi hado ne ka step ko try benang yo ban wan ka yeng ko tang khoj ke jome nak banta ban mane ban shakri ban badan burom ke kerteng ke jome try ngaduai ke jing dorang khat ke jome ko try habakum ke ne ka por ke bingi mat lang ban ke klam covid khat kende ke balang ke try ke bakang persya ye gi ha bangim yo ban wan ke yeng ke tang khoj ke jome na banta ban mane ban shakri ban rakhe ye gani ke women street wat we want sunday lam bajo news nem hadai throwing ai ngo ime na mar medang ai ni ka lat ko konrat ha bangi yo ban pendep lam bagani ka online service ye gani ke jing rakhe jong ko try gani women sunday throwing dua man isnai ko try ban ker khui ka wei pegawai program bangin pendep lam bajo ne ka step try la lam du mon jong mun sim jome ye ginang in shi benta baro ko try kham tam ha bangin yo asngau ye ka ktin ke jome kan long ke jing ker khui ngi wei pi wei bat kum jo i ki ba pet ikane ke program lang bagi YouTube channel jong ke balang try kene ke step ko try ngim dada iban wan ra akhmat jame ada try me lang ublei badap de jing age bagi jing isnai ya lami gi sngi gi por ke badang sa ke jing im ke jongi try pelaj gi ke konra de ke jing khlam covid khat khandai try de thangi kar ke ding benang ke jome ko konra khanang bengin la ko try ban laj ne ke khlam
habang iyo ban syakri lai lo yeme lang bagi sngi gipor kedang sa gajing im ngajongi kam kanti ni gapor gajing syakri gajongi kedang sa aki kiti gajongi IT da mar kini barok ngapan ha kerteng gebran bortam gajongi utrai banunang pen imu jongi Jesus Christ. Amen. Hagani kapor ngakarpat ya imis pentiang mon siang chai lembat ki perlok ban ai ya kajing ruai kerpang hadin katangin yok pat ya kajing kren na imises mu harles kso. Bertai badak tan cingkala sudah Kacing suk ong la syuk ban syam satya Akalong bril man bril Cik syan lanang du Cik at pelung kum hadung yang kerhu Kejur ka eryo mi umos yang kekut maskem mi long ha mi try nga kermen em yang ngati wat i ramhak o thap nyang jong bingan yore Bun chan bun rukong kini Ya ubreu ki ben kul marpen Siao si Ching bang ching shi tong baban Met bat men si Ya ka jing e play ki ben ar Dati Kejur ka eryo me umos yang kekut baskem me long ha me try nga kermen em yang ngati wat i rapapo thap nyang jong bingan yori Ya le ching jin jar ki wan ben ken mau bu play ulong ke kun mas kem bak rau ha mi try nga shan ya la ka jur ka eryo mi umos yang ke kun mas kem mi long nga kermen em yang ngati wat i rapapo thap nyang chong mingan yori rapapo thap nyang chong mingan yori Hesua bangin poi segani kepenta pagongsan tungin pendem hagajing ruai. Aingu imi au blay wok pa jong i wahabaneng bagajing id bat gajing isnay jong mi gadabyang hagajing im jong i. Wat laging long ginong pop gabasay penyam pensengau si imi haman klip mat gajing im jong i. Medang penyo yang i gani kapor pakordor pengin pai segaktiin kapakordor ke jong mi. Ya rap kan long gajing bam bantay ki mensem batrokong jong i.
Bat don rengkat lem ko kenrat bat ki papang ki besitom. Ki bamat ki jing jia bas ngausi ha ki jing im ke jongki. Halaki yeng ki sem bat ki badon ha ki hospital ha ki jing sumar. Trai bi ki ti badon bor jong me. Me pen khia ki papang ki besitom. Me pen im wat ki balayap ha ka por me dang don segani ka pertei. Ka jo ka kamba ngi khmi lenti ko kenrat. Pembe men le haduk kini ki sengi ki jongi ki bamenta. Namar ke jengkular ke jong mi kalong peme men don rengkat lembat ngi trai be ingi shania aki kular ki jong mi pada kene ke por shwa bangan yeng ban sam ke kubor ke tin ke jong mi ya rap ku kenrat yang ngak sekri betelot jong mi pen sudai ki bor jong ke pertei pangala ku kenrat ban keren ya ka daga jingalam men sem jong mi ki benta badang sa ki jing imbu ti ki jingalam jong mi ha ka kerteng ukres ngi pani ki di baro amen nonggong ngapen pau ke jing sngongu ko kraw yo blei u be pen la pat yangi kum ke jing seng kan thei balang kandong tu ber bahau news nem ngila ban reke pat ye gani ke women's sunday ha gani ke rukom wal la ha pedeng ba uneu nyang jing pang covid-19 udang don hendrei leng bagini kilat pathai kubor jong ke juk ko bementa ngila ban pan poi ya gani ke kubor chegi yeng ki sem ki jong pi pad ha gani ke por ngikum ke jinga sengan thei ngi don rengkat lembat pi ki bapang ki besitom kham tam gitu ki bamat ke jingjia ke basngausi kemen sim ke jongi ke don rengkat lembat pi pad ngi duai bau blai ke jingsung un pendap ye pi de ke jingsuk ke bare ke jong u ti kum ba pilio sngo baga thim ha gani ke snem kalong naga kita probe khat pra lenong ke dekot ke basipeu ke baong ke kerteng utrai kalong ke jakari hendrei lepen pai ke jengmut jonga bangan keren nagani ke wei pat ke benta ke bengila ban syem nagi kitab nong bisyar ke lenong ke bakhendai ke dekot naga besan pewei kamat pedeng jongka ke baong ke kut beskem ke ai jing yada ngini pek kat tu kat ni ke jinglam perang ya gani ke kitab nong bisyar ke jinglam perang ya gani ke khot ha gani ke lenong u Samuel yathu bau Abimelek udai ukun jong ka Aster ke tengah kliar jong u Gideon na Shichem hadin balayap no ukpa jong u uladawan ki jaj ki kenja jong u baki dei bantung sem yu u kiro kile monjur bat kida ai de u nyau peu kisbai rupa bat da kita uyo ban peni dialog bat kiriu thala ha ka bo le peniap ye ki nyau peu ngut ki kun jong u Gideon bat light no ia u Jotham uni usim Abimelek ulong usim ubarha spa ubarunar bat usim ubale don bor ulasen syartang laisnem ha ke jingsuk bat hadin kata lami ke jingi kenat ha pedeng jong u bat ki nong Shichem ban pen urlong ye ki kentin bala keren u Jotham ha ke por batung sim yo u da ki nong Shichem ka bau ong la da ki nong Shichem ki le bom dei ai bakan mi ke ding ha pedeng kinong Shichem bat u Abimelek shisha ka lalong kumta bat ha ba ule job ia ka Shichem u yele ia ka Thebes bat ule job ro ia ka hendrai hapo ka tagasnong ladon ka kut ka Baskem ha ka baginong syong snong kenthei bat shenrang kilia Pedri sha ka tagajaka ban lajim habau Abimelek ulapoi ha ka jingkhang jong kata ka kut bantang ya ka da gading ka wei ka kenthei ka baslur kala penhap na lor da umau to liat bat kala penpaj ya ka shenrong khli jong u Abimelek kani ka longtang ka jinglam perang ya kani ka lenong bat menta pat ngin pej ya kani ka mat ka baong ka kut Baskem ka ba ai jing yada ke kani ke kut ke Baskem ka dai ke jingtei balaker dagi kenro ki baklain pat Baskem
Kabadon ru ki jingkang balak ban rung bat balak ban mi. Ha kabala apa hara da ki sipai ban pej perman yo jia ke besniu ya ki barung bat ki badon hapok jongka. Kum genuksa ke kenro Jericho ke pengiyok sengau bagi kun Israel kila job hagapor jong u Joshua. Haduk mentah kum bangitip karani kot fort kabalatip kum ke Great Wall of Sin latip ia kum ke kut kaba he tam haga perthai barok ke we. Halor ke ni kaman kabala pensyong nong rim hang ni tungin ya pej ya kilai teli ki we pat kimat bangin ya puson lang bagani dekot. Kamat ke benengkong ke boong ki jing haga jing im. Kamat ke baar ke bor sengau tu leni ke common sense. Bat kamat ke balai ke long ke jing ya teli. Tungin ya pej ke we hadin ke we pan. Ke benengkong ki jing haga jing im. Kilong ki benta bom lak ban yai lait man lo uwei po uwei ubriu. Uhap ban yai lang ba ban mat ikini ki jing haga jing im ba man laga sengi. Kum ubriu bala thau ngi long kita ki bala thau na ka deumet ngi don kata ka jing long tolot bat berabor habengi kendu ki jing kapenlong yang iban no mensim ban duk bor buat ban paidin no blay weim nadu kapor haga keper eden haga bau adam bat kela kaim kila penkenya ke jutang bat blay ngilamat ia kataga jing bat kapop kala sedang na keper eden bat kumta ubriu uhap ban mat ia ke jing kabawan ra ia ke jing haduk ngi ki pateng hakine ki sengi tang bahabangi syem jing ki jing ki apher uwei na uwei pan kum genuksa ubaduk usyem jing ban penbiang ye ki jing don kam haga yeng ka sem jong ubaruspa ro udon la ka jong jing kuslai kumutu usamlar uspa bangila ban syem naga gospel jong lokas khat phra lanong ga khot naga khat phra hadu ko ba ar peusan namar balalong kenrat kespa haga jing im jong ki bom don kun kum kahana haga por bakampat yo Samuel ka kuslai ka ngausi ka sya nyau ben haga im lang sa lang ka bangila ban syam na kitab banengkong jong Samuel kalenong ka banengkong ka dokot na ba sipeu hadu ko ba khat we ki badon kun ro ki don lagi jong ki jing kuslai haba ki kun ki yeng yele persya ye lagi kimi ki pa kum kenuksa u Absalom u kun jong usim David u yeng yele persya ye la u jong ukpa ka bangila ban syam na u kitab baar jong Samuel khatsan lanong ka dokot na ba lai peu wat ki bahok ki bajanai ku mujubro ki mat ke jing haga ba ujub leduk no ki jing ri jing dup ke jing yap no ki kun ki kiti jong nang ta sa ke jing pang dok jaw ba wan lan shop haga jing im jong baro shiren yeng ka bangila ban syam no ujub lenong ka banengkong ka dokot na ka ban riu hadu ka ba ar phewe kani ka pensisya ya ka ba ujub hiu loong ba ubriu belakha na ka briu ulong badap da ka jing jinjar kum ta mangi ki nong pom ngila dai hok ban mat iki jing ha ka jing im namar ki jing rengkang jong ki hukum ki jong blai kum ki briu bangi syam ji wat ki senran ki jong jisuru kum ki briu ki syam jing ha ka jing im jong ki hadin bau kenrat jong ki don syu ki syap ting yo kin syak pen sitom ha ki bor ka an bat ki don ha ki jing sir ki don ha ka jing artatin ki don ha ka ta ka jing long ko bom sngai ha ka jing im jong ki kum tau jisu ong ye ki ne ki kentin ha u yones khan riu lonong ko de khot na ka balai peulai ha ka ta ka perthei phin yo ka jing jinjar handrai tu long slur ngala job ya kata ka perthei habangi phai sya ka nabon sawian
kum balayalam ke chairperson ke kentei kasi ke benungkong ban pediang yo ukures kalamat ye ke jing ke bakrau ha ke jing im ke jongka ha ke bawat ki bahayeng ha semro ki tmu ban simno ke jing im jongka henrei ke nabon ke yai ne bat ke snok triang ha uta ubakashania bat ke bat skem ye ke jingkular ki jong u ba u undon rengkat lembat ka nang ta omla ruban mudur ya ujon Milton ha ka por bo laduk no ya baro ar ki khamat jong u ka ke bla penlong yu u dang la ban tho ya ka poitri ke bakrau ka bangitip kum ka paradise lost kini ki pensisya bo ublei ukursian bor ha pedeng ki jing jong ki jing im ka bingha ban yai langba nang ta shu obangi phai se ke jing im jong ka nomi na ka nem sniu ha Bethlehem ka yalam le yalam ye ka yeng ka sem jong ka sharimowa henrei hang ta kalamat ye ka jing sngosi ha ka baladu no yo ukpa ki khon bat arngut ki khon senrang ha ba kala wan phai pat se Bethlehem ko ong ye kini ki kenten wat khot shu ye nga ka nomi khot ye nga ka mara ka bamut ka bakthang hadu katta ka nomi ka mat jing ka wei ki jing wei ka khadin ka wei pat ki jing ka yai ban ye ka penban na ka sengkai jong ka persa kurim jong ka lakha yo u obet ukpa u jese ubo ukpa u debit ha ka ba yo unong pen im unong siuspa jong ka perthei lakha nakini ki riu krau jong ka jingai ngis ngau thu bangi ha ban yai langba ya ka ka ding jong ka jing im tang bangi dei ban shania bat ban yai ne apedang bun ki jingele ha uta bakular ban yada yangi ubo ong hakmi ngalong rengkat lembat pi hadu ko bawai no jong ko perthei ha ka bo apostol Paul ru ong ha ka siti benengkong ki Korin si Paul nong ko dekot ko bakhat lai ong ki jing tunjuk ki wan tangkat ko bo ubreu ulak bansya henrei rengkat bat kata ublei utau kalat kenang bangila bansya yaka da ka babret halor jong ui ki jing kuslai jong ibaro na ba usumar sukher mo u shapang jongi bat ngin ko ngu ia ki jing khot jong u bo ong to wan hanga pi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit dengan penjam ya pi hang tangin mat ia kata ka jing suk ka palat ia ka jing sempang ko bo blei un ai hagita ki basania hu ko bo ong ka jing suk ka jonga nga ai hapi om kumba ka perthei ka ai nga ai manga hapi ngim dei ban ki khuslai lam ne sep thing hapdeng ki jing kumba unong ruai sa mu ong jing kular don basisha balapen skem dasna hajing yap ujisu don jing light kemensi ngidon ke jing kermen ke baskem hapdeng ke jing ke kerteng badon bor ujisu kan rap yangi bangin job ya kita ki jing kamat ke baar pat ke boong ke bor sengau thu leni kita ke common sense ke badon ha ubriu ke ya pher uwei na uwei pan kat kum ki jing ai bakarpang jong blei ye kene la ban yoi wat hagi merat ki mereng ro kum ke nuksa ko ut ke bangi khot ke jahat jong ke risiam ke sengau thu bagi kijat barai kho jong ka kimla ban syan ha ke eryong erngit jong ke risiam kum ta haswa ban ki ke eryong kam ju yai lentisyo kadem bet sijaka kenang bakan light naga jingma jong kata ke eryong haris iam kat nutam mengi ki breu ki balong ki kenrat halor ki jing thau barok ngidon ya kene ka bor ngau thu tang bangi dei ban shania ha ke jing start ke jing yalam ko jong blei kum bangi la ban shem na kitab anong kong kisim lai khandai ngi shem bo usim Solomon ha ga por ba ulong usim ban sensyar ya upaj Israel bayar
Usngeu thu bada ka jingstat beriu jong umla ban sensyar kum ta upan ya ka jingstat na ublay kabo ujekop hiu ong ha ka lenong ka banengkong ka dekot ka basan lada unu duna ka jingstat tu unpan na ublay uba ai ka loj kalong ka kamram jong ikum ki khun ki jong blay haba ublay ukot yang ibangin wat yo kadai yang iban pendem ha ka jingelam jong ban pan ka jing siampang bagen jaman sim no kenang bangin yo kata ka bor sngeu thu kaba ngila ban im ha ka jing im kaba man ka sngi ha pedeng ki jing bat ki jing kulmar jong ka jing im kenang bangila ro ban bisyar bat pensyong nia ya ka badai bat ka balai namar ha kini gi sngi ki bangi im kilong gi sngi ki badap da ki jing ele ki baharukom lah ka liang ka met lah ka liang ka mensim ki jing ki ker saudong tang ba ka badon kam kum ki khun ublay ngin yo ikata ka bor sngeu thu no ublay bo ublay un pensyai ki jingmut jing perkhat badum jongi ba ngila ban yo ikata ka jing stat ka baken jablay habangi phai ne ki riu kraw jong ka bible kumus im jehoy syafat jong ka juda habaki amon bat ki moab kilawan ya kaban yele persya yo le yatho yo usim bakidon ha hasan tamar usim ha kata kapor ula syapti sikat dai tang ba syem ya karai ka bakerki haga jing sisya ula dai ban pha iki pa ya pom jong ban yeng riang persya ya lagi nong syun handrai kum usyakri ubayai ne ha ublay ubawad ya gajing selok ka bajar-jar bat ublay usngeu thu baga badon kam kalong ban pendem ha gajing duai bat upen benaro ya gajing syak jing it ha kari barok ka we kabangila ban syam na kitab baar ki chronicle ar peulendong ka dokot ka balai nang ta bangi phai sya ka abikiel ka kentei ka bastat bat ka basian ketengah unabal berunar haba ketip bagabas niu kan wanjia yo bat ke yeng kesem namar bu ukren ben yo udabit bo sengaungu iki jingle baha ki hinong bu udabit ya kinong ab jingri jong kesengau thu bada kebalait ban pan map bat da keba ai ki jing ai sengau baha udabit kan penjem ya ke jing bitar jong kumta ka sngeu thu ha ka jing penyat ke jong blay bagata ka jing le jong ka tang ka tahi ka bala ban penlait e ka yeng ka sem na ka jing ka lelej ban ye kendo markmat bat udabit ka bangila ban syam na kitab panungkong Samuel ar pheusan lanong ka dokot na ka panungkong hadu ka ba lai pheusan kumta ngi syam ba kita ki bawat ye ka bor bari na ublay hapdeng ki jing jong ke jing im ki don ka bor sngeu thu ka bakhlain ka bom ju penrain bu kho handrai ka don ka bor bari na selendet ka bo ublay uyalam hapdeng ke jing telon ka benta ka balai bat ka bakhaddo ka jing ye teli kani ka long ka atiar ka bakhlain tam bala ban thau perthei lah ka no ka jing thmu jong ke jing im kalong kum ke shalantem ban penyai sya perang ya ke jing terika kalong rukum ukun jeri ban te song ya ke jing long ka we ngiyo iyo udekhiu wat lo ulong tang ujing thau uberin bat telot bor pen ban ula ban rong yo uknyang behe bun sya ban ya ka met jong da ke jing ya terelang kektin ko ong ki ai baro ki sedang na layeng kum taru ke jinge teli ka sedang na layeng ha ka bo Joshua unong yalam bakrau jong upaj bela suspa jong blay ha ka riklau ong yakini ki kentin mangabat ka yeng jong ngin syakri yo utrai ka bangila ban syam na Joshua ar peusau ka bakhatsan ka banyar bangin syam ha kini gisngi yaki long yeng long sem ki bayo ya ka bor siteli handrai bon sen ki long yeng long sem kristan jong iru
ki don ha ka jing ya pach ya pra ka jing bom ya ngau tho jing mut ka jing ya pech mat dong i wei pan balai ka mi ka jing ya kan at balai badon ka yeng bishar ban bishar balai badon ki police department ban peni chong suk chong san day namar badon ka jing ya kan at ka jing bom ya ngau tho jing mut ka jing bom ya long ka wei kani ka pen shisha ka jing im jongi bangi ngi long kita ki breu ki berengkang ye ko hukum ki jong blai bangim syam yai kat bakum ki jing hikai ke ketin jong blai handrei bangi phai syaki yeng ki sem ki jongi ngiyo i bagi kemi ki kpa bon sen ki yam kthang ha bagi khon samla shenrang bat wat ki khon samla kan thero kini ki sngi ki ngop ha ki bon jai ki jing sneu jong ko perthei kani ka long ka jing khot bangi kum ki long kemi ngi don ka benta ka bakrao kum no bangingin saindur kum no ngin long pat kita ki long kemi ki ban hikai ki khun ki ti jongi ha ka ta kalanti ka pen sngau bahaya ublai ha bangi phai so ko gospel ka jong yonis khat ar ka de khot ka balai nong kong hado ka balai ngi siam bu jisu usngau I ya ka yeng jong ulasaros namar ba ka long yeng ka baya dai jing mut ha ka por ba ki kre ka jing khwai met yo konran ki trei la ka jong ka kamram ulasaros usyong ba merangkat bat ujisu ka martha ka trei kam kat ba ka meri pat ka pensle yo u da ki jing ubi kani ka long yeng ka jong ulasaros ka penpau ya ka burom ka jong blai kamper lagi long yeng jong ki long ki baduk lani ki baruspa handrai ka burom ka jong blai habadon ka jinge dai jingmut habadon ka jinge teli ka penpau ya ka burom ka jong blai nang ta habangi phai na ka sithi banongkong Timothy ka lanong ka banongkong ka dokot ka bandriu ngi syam ba ka jinge dai jingmut ha pedeng ka lois bat ka uniki kalapan la ya ki ban hikai bahayo u Timothy ha ka ba upol u karmen scam ba u Timothy kum u khon jong ka lois kumuk siu jong ka uniki unbut ya ka jing hikai ka jongki kani ka long ka jingli yanga nang kong ka ba yeng hang ni hatu ki long yeng jong ki long ni em kum ka yeng jong Joshua unong yalam kum ka yeng jong u Lazarus suriu paj ba kum ka yeng jong ka lois bat ka uniki ki riu kan thei kani ka syong hangi marwai pangin ai ka jubab hakmat jong belai ujisu yu ong ya kini ki kenten ka snong ka hima lani ka yeng ka bayale makanti kan jotno ka long ka jing shisha bom la ban len bau jisu hiu yo I hagi senran jong u bagi hadin bu don syu usoitan u apthap ban penpaj penprai ka jing long ka wei jong ki kumjur u ka kam ka jing syakri jong I kam pher langi long ha ka nu ka kerdan jing long breu man breu ka long ka jing khot yengi bangin ya long ka wei kumbu unong ruai che man se mu ong kabalang siteli kayo ka borblay ban yeng ha kathma ban job ya ka perthei habangi phai shoga nuksa jong mahatma gandhi ubalong ukpa jong ka jaj banreu ka ei ka balapan la ya u ban penkhen ya ka sallo ha ka por ka jing sensyar jong ka sarkar pareng ka dei ka jing teli jong san peu hajar ngut kinong bud jong u ki bala ban pendep ya ke jingyai lenti kadan di mach ka balai spa khandai peu kilometer kani ke jingye teli ka wanra ya ke jingjob ha ka nu ka benta jong ke jingim hang ni shwa bangan syong adon ini ikhana lengkot bangi ngin ya puson ha kani ka por kani ke jingye thu khana ka ong badon weu breu badon saungut ki khon shenrang bat barok saungut kim cui chong suk kiele maganti uwei
Kidon ke jinge khajia ke jinge mai barabor. Kum ta kan ni ke pen kuslai jing mut yo ukpa ke jing long temen. Ti ha ka wei ke por ha bo udon ha ke jing thiap pang. Ukhot ikini ki saungut ki khon. Bakin wan ra chi song ki deng. Ban enda ki lawan ra u ai ha ki kata ka song. Uwei hadin uwei pat bakin penkeng. Kimla bat hadin kata usai bat uai mar uwei bat uai haki uwei hadin uwei bat dak basuk kila ban penkeng ya kita kideng kum ta kani kejing thu khana ka belengkot kejing seneng jongka ka ong kejing teli ka long ka bor kum taru ka long kejing khot yang iki long kemi bangi ngin ya long siteli kum kini ki song wa la ngi long ki kentei ki batlot bor ha pedeng ke jing yai lenti kham tam ha ke jing wan shop uniu covid-19 baar kat kum ke jing batai jong ki riustat ki ong bo ula ban ki so u covid-19 balai ngimla ban tip ke ke ban sajia hendrengi don ke jing kermen scam bo blei bangi shania unmi no yangi bat ka don kam yangi bangin ye long siteli ha ukres kum balong ka rut bat ekonomi ki biadai jingmut ki baklain bat ki baslur kum ke Deborah ke Esther im bat ke Jil bat ki bayai ne minot ha ke jing duai kum ka Hana bat ke Miriam ai begini ki kentin ki balengkot balabet apa deng ke jing telot kin long ka bor yangi penginang la ban yai seprang ha pedeng ki jing ke jing im daga bangi wat e ka jinga selok na ublay ngindio e ka bor siteli kum ki khon jong ka balang pat barok ki bayo sngew ye ka ni ka kubor lang ba ka ni ka kor jing pensawa ublay na ka benda ka burom jong u amen Haswa bengin penwa ye ka jing sekri jongi ha ka ni ka por ngasngew ban ai ku blay ye barok kinong ye cimbenta na du ki khon samla ki bela ai ye ki jing ruai pen rehem mensim ya ibala puli na kaktin jong blay bat bo ha ka jing duai ya ki samla ki bala ai ya ki jing ruai kerpang bat kumju ro ye inong kren ibala sam ya ka kubor na kaktin jong blay tu ublay unyai ker khu bat yai don rengkat bat pi bat pin nang roi ker hai ha ka jing ai ukris bat pin nang yai chaprang ban chakri bat pendon buram ni ka kerteng utrai bat unong pendim jongi lang ba kisap ba ula ai ha pi ai baga kubor ka bangi leyak sngew kan chong sa hapok ki dok nut jongi nga ai ku blai ro ya iban sa ai ya ka jingker ku penwai bat ya ibala penbit penbiang ya ka ni ka program kumju ro ya pi barok ki bala ai ya ka por ba koridor jong pi ban pek bat cha skor ya ka ni ka channel tu ublai ka jingsuk un yai do rengkat lembat pi ngin penwai no ya ka jing sekri jongi ha ka ni ka por da ka ban ye sok na ka jing ruai ka ba saus pa khalai hadin bela kut ka ni ka jing ruai ngas ngau ba ban khot ye mi se sel mem leng do ban pen kentang ye ki kam barok bangi la pendep bat ban ai ro ya ka jing ker khu penwai ngin ye sok na ka jing ruai ka ba saus pa khalai ka ba ong ublai jonga ukpa ujong ngaro jing seus pa bat jing kermen ki bomdo me la julong ka kut bas kem yanga to pen pau pat yala ka jing sngew bha usiam ni ka khot ka baar ka balai bat ka basaw na ka jing ruai ka basaw spa khat lai Ublay jonga ukpa ujonga ru jing seus pa ba jing kermen ki bom du mila julong ka kut bas kem yanga du pen pau pat ya la ka jing sngew bha wat klet ya la ka ju tang kor ai bla thao ha bom pat seng nong rim per thei ha ka ta don jing ken shau ki barem ya nga bla bu ti ba lei ngam yo shem ga jing suk men nor mi ju ayanga
ching ma ako mi ban day tang mami atrai bala ban ya rapor ya nga baswai Ko pa jongi bhabneng sagane chi sen pat ni wan hegaban dem hatrai saljat ki bakhoj ki bakrau bor ki jongme ublei ubadap igabneng sejrong bat ikhndeu setbian ublei ubadap de jing e bat ki jing yai cha slem yingi kinong pop ki bajat ki baram wat lengi labarengkang yigi pop ki bakat no ro me mem sim nyeu bat mem sim theu yiki re me panchinga yiki kat kami ngi bat kasem ngi tangi ai ngo ro yeme gane ga por namar ke jing dor kat jong me bat ngi hapok gane ke jing sekri ke barit ke balengkot ke jong ngi duai be men sob hai ke ban yarap ban ker khu ye gi ki bingile le bat bingile pendep hagane ga por ker khu kham tam yo sombai ga ten jong me ubangile yo sngew na isekri jong me ibela pen sngew hapdeng jong ngi wat sya kendrat unhap harod lenti lene hagi jakasya lene hagi jakamau re to ai unhap ha ga khendeu ga balong sba khnang ba ula ban seso lai phosya re phosya bat chis pa sya bat kan long ke jingker khu yingi iwei pewei bat namar pagak ten jong me kalong kesarak kaban pensai ia gajeng ya lenti ke jongi bat ka long ru ka white lam ka ban pommi gideng penkyang ki bakhang lat khang lenti ia gajeng im ka bagan jaman sem ka jongi kumtang idwai me wat langim la e ka ban yo ka por ka balai lot ban sikri me kum haki por ba manswa to yarap batu ker khu ye ki ki bingile yo sngew hagane ka por lang bagane ga YouTube channel ngidwai be men sngab ha ban ker khu igine gi samba kan ten ki bangin sayo sngew hagane ga por ai begin long ki samba kan ten ki ban pen kendit ben rew ye ga jing long jing im ga bagan jaman sem jongi bat bingila ban pen kre ye la ga jong ga jing im jongi iwei ba iwei wat sha bengin klet ime wat sha begi bor yung soitan kin pen sayong ye gijing mut jing perkhat jongi hapdeng gane ke perthei ke bakum gane ki mingim la ban tip senongin ya sen kumnongin im rengin duwai me be men sngaw ha ye ga ban yarap ingi bingila ban khot kerpat ban phai khmat shme bat yarap ru yengi bingila ban job ye gi bor bat ki but ki jong soitan ki bawan ye ga ban pen shoy yengi hapdeng kijing telot kijing suai jong gane kijing im jongi yarap kendrat ingi bingila ban job yegi bor soitan bat ke pop ki baring pa yengi sagijing jot ke babam jukut ke balong ke ding bom julip ke dujok ke pasar khaitam kumtangi duwaru ime be men ngabha ban yarap bat ban yalam yengi gino kijing ki wili kendo bat yarap ru kendrat kham tam hagane ke por kaba kanega khlam kabalasar ye gari bat ik perthai barok gowei to yarap bat yai don kat lembat kito ki don hapring ki jing pang ki jing sistem pan khia ye ki de gakti ke balamong snam ga jong me bat bagila ban yo ye gamet ke po ke phat ke bakoj ke bakhia bat bagila ye ga ban sikri ban pendon buram ye me to yalam yingi kat biginang yai seprang hagilenti ibe bat ki bakalan wat sya bingin sngew luat wat sya bingin sngew telot bat wat sya bagajing terkhong kan mat hagajing im jongi to yarap bat ai bo men sem bakhoj ka bor jome un pensait bor ngi wei pi wei bat kum joro ke ato ai bagajing sai bleng ge jongme kan teng san hagirem pe yeng kristan jongi i wei pi wei kum hakikitat sngi hagapor men step bat kan long bakabangin ya mat igi jingger khublai gi jongme bat to yalam kendrat ye ga jing im ga jongi kum ba mel yalam ngi ki por gi bela le no seden to nang tin nang yalam kendrat hingi bingin ya seprang
ya rap penrat kom ba melia lam gi khonisal bigi yai lan ti he pok gari klau men ngidol obat men met geding to ya rap ru yengi kumjo khnang ba ngila ban poi sekatagari kanan ke ba mel pen khra yengi wei pi wei bat bingin long gi ba job yegane ke jingi phet thong ge jongi hasla jongane ke perthei bat bingin la ban yo ye ge jing pediang hun ke jong me ha ka ta ga sngi ke jing khot ke jong me yengi nasla jongane ke perthei bingin yo le lembat me sekatagari kanan beneng ba mel pen khra ke ba melong ru ngan selai no ban pen khra ipi ke jaka ngan wan pat ban simti ipi sela dehi rela me ka bor jongi nginam la ban job I weiru I jing I milia mat ha jing im go jongi to ya rap rat ba to sngewi jing dwai jonga ga nong pop ke bakrau tam ha ga kerteng jong me u Jesu Kris u bau trai ngapan ngadami gine baro ha ga ba wai gine ge jing sikri ge jongi po ga ni ge yeng ga kentang ge jong me to da ai ba ke jing ai ge badap biang dap kerhai ge jong ing bat ke jing ba ke jong blei wo pa ke bayar bat ke plan bom jukun rengkat bat ke jing selok ba pentengan pensingan jong men sem bakoi to da ai begini gi lai ngot hoi kinde ai song rengkat bat ke jing sang kan thei bat ke balang bat ke reungai ki badem ki manis em yeme hakalang setlak kari bat ke jaj men reu jongi na do mentas ki bom jukun amen.